Ngadon tang ka we ka dok not, bat ya kata ngala ai lo thau Jisu, ngam don dok not shu ban ai ki we pat, bat ban iye. Kini kiktin jong we briu, ubakrao, bakakarteng ka jong ulong sadhu sandersing. Dana pedang jong ni ngala tip ya ka story ka jong ni ubriu, dana pedang jong ki papat sem la tip ya ka ne ka story ka jong ni ubriu, ngala wat bat ngala puli bnia, na siem ka long ka jingkarku, ngakwa ban ya share, ban walam hapi ha ka ne ka por, ya ka ne ka khana, ka long shisha ka jingkarku. Yesha yai ap bat nga sipor ha ka ne ka por, ya ka ne ka khana, nga ngitskem, bat nga kermen, kan walam ya ka jing mentoy ka jingkarku, yang ibu paro. Tongan yok bat sedang lo kumne, ya ka ne ka khana. Ha ka jala Punjab India, la shong ki bru ke bala khot, yala di kisik, kini kisik ki long ki judgment riu ki badon nam shibun agari India, na ka banta ka jinya teli ka way bat ka jing shitham, hala ka jong ka nyam sik, ki long ki bru ki bashlur bat ki ban not ban ya, ban shashitom, om jula ban pentu ya ki jing kermen ya ki, da ka bajem, wadla ki la sha, job ha ki jing ro, bat dayna ka banta kum ka ni ka judgment riu, ulawan usadhu sandersing. Lakha ya usadhu sandersing ha ka laitrik u September jong usnem khat khandai prop khandai. Ulong khon khadu jong usader share sing. Kupa jong ulong briu baru bha u badon spa ka hajar ka kandau ka syap ha inong rit rampur. Hapo ka ilaka jong usim patila ha Punjab. Usadhu sandersing ha ka jinglong khna ka jong u. Udon ki arngut ki hinmen, wei unmen ulong u commander jong ki sipai jong usim 6, but i wei imen kentei. But udon ye ka kemi, ka baru belai, ha ka nyam jong ki, ka nyam 6. But kilong ki briu, ki baminot, ban let ban ai ki jing kenya, man kapor, man ka step, ha ka temple, bat lai kai la yalam ya usadhu da ka kami bar long ubriu ba ich bat u ba minot ban pule ya ka kotba chongki ka balong ka grand lane ka gita lane ka quarant ban bandai ban pule bha badai ban tip bha ya ka ne ka kot ka chongki. Bat la jui kai ya u ba long ubriu u ba ik ya kanyam la jong kanyam tenrai. Henry ha kapor ka ba usadhu ha ki jinglong khna ju kumno kla let ban pha shong school ya u ha ka we ka school missions. Bat ha ka ne ka school mission la hikai pen ban ya u ya ka Bible bat ka ne ka Bible ka long persya bat kamdon ka jinga day AAM bat ka kot nyam ka jungki ka balong ka grants lani ka gita lani ka quarant ka don ka jinga per bat kani ka jing shong school ka juwa kani ka school mission ka penlong ya u ba un isi ka penlong ya u ba unum smutenat bat ban sngap wat ban yu i wat ban day ka serngiu jungki taki missionary ha ka met ka jung u lai tuyeng yung don ki por ka ba u isi ya ki bri ki jong blai ki bilang ki missionary ka dan ka por ka serngiu ki jong ki missionary ka lidai ya u lek ban ban sum ban kwat ban shoot hadu ban player ka do ka jung kata kalau ka jing isi ka belarong ha ka mensim ka jung ban isi ya kata ya ki malong Kristen di usadhu u im ha kata kerkom bat ulong kumta Henry kalong padi ya u ba ut kwa ban tip khamba shu nama laju hikai ya u laju sneng ya u da ka kemi bonsin ka kemi ju u ka ong pide ban wat ban yo ya ke jing sok ha ka mensim kata ka dei ke jing keren ju ka kemi hausadhu paude ban wat ya kata ke jing sok ha ka mensim ti usadhu apdeng jong kata ke jing isi jung u ya ka nyam Kristen lane ka Bible
lane ki missionary haba udan na ka school mission kumukna ka penlong penban yo ba un penlut ki por ba un wat jing tip su syapang utau blei uban ai ki jing suk ha ka mesim ka jung ka pelong yo ban ya pule ki wipat ki kot ka badi ki kot nyam wadla ulong ba isi adu kata don ki por ko ba isi ula thang no ka bible la tar ka bible kata ka di jinglong jo sadhu but kata ka jing im ka ju ka yat kumta man ka por se ka por ulong uba isi uba shun ya ka bible but ya ki missionary mereka long ka ba snowsi but agarta ka ba udang khatlas nem ula du no ya ka kemi ka jung ka ba dei ka nong hikai ka nong ya lam yu ba ulong ubriu uba iek hala ka jong ka nyam hala ka jong ka tenrai ba ka kemi ka don ula du no ha ka snem ka tndai spa not ar ka ne ka la pan sik thang yu bot ka la pan du jing kermen na ka jing im ka ju bat ula naksan ha ka jing long samla bat ula sha yong ka jing im nomor ba umdon su ka kemi ban ai ji ka yu sha phang ka jing im ha yinga sem bat khamtam ha ka nyam ka ju ka udon ka nyam sik te kata ka jing im jo sadhu ta ka jing im ka ba isi ya ka bible ka ba udon henry ka long ka ik ba pla bat ha ko ka por ka ba ukwa ban yo bat ubat ya ka tin ka ba ka kemi ka ong pide ban wat ya ka jing sok ha ka masim bat usdang ban persyang bat pelit ya ka bible ka don ayu bat ka ka jing keren jong ka bat ka ba kumno ka long ula lej ban pule ban ya ka dikot na Matius kat welino dikot of pra tawan hanga pi barot ka bathat ba kia ka jingket haba ula pule ya ka banta ula sange bat ula pule biang kala dung ha ka jing im ju kala kta bat klas dang tre ka jing im ju ka belong kum utiat pureo kum taru utiat ka gospel lo tre ka donot ka jong tika ni ka ba ula pule kala kta andre ula kataru syamla don kata ka jing suk ka jing hun ka masim ban IT yala di ha u Jesu Kris u sandar sing wat ka jing suk bar hadin u yai wat ka jing suk syamla syam ula pule ya ka grants jong ki sik ya ka gita jong ki hindu ka kwaran jong ki muslim syamla syam ka jing suk bat ki hindu ki sadhu ki lawan ban ai ki jihikai ka jesu lok ke chibun ki banta hari kam syam la wan sisa ka jing suk hau nu sadhu sandarsing ti kumta kani ka jinglong ka jung ka bala pen jenjar ka jing jung ba syam ya ka jing suk ba syam ya ka jing kanan ta deha ka wi ka por ka ba sadhu da ka jing klat no juga kemi jung sadhu sandarsing syam ka jing suk satya ka masim jung hapden ka jing pisa masim ka ba jor nomor syam ka jing suk ki perlok jung ki ba yo jing kai na ka yoga ka ba kilan met ban pusan jeliu ya kata ka jing penbet ki jing secar ki jing bot perkat kili wer lang yu bat ukpa ju la phai sya ka ne ka yoga kenang ba unyo ki jing suk kataru kam ya dei bat kam ai kam tre kam eru emu sadhu bat kam toy eru emu bat baro kilong le no baladon kini ki lendo jong ka tempel ki sadhu ki wan ai jing mot ukpa man ong ba ban pa song kurim no yo no kon kenang ba unyo ya ki jing suk kataru kam ya tre kam bat kam ya dei bat kam ya hap bat kam mentoy bat tre bat kam rung kam ngam bat pediang usadhu kita ki jing mot kita baro kilong le no bat ka ba snow kemen galong ha ka wi ka por ka ba udan pedeng ka jing lukha masim bat ka jing khuslai masim ka jing bomsuk ka masim satya ti deha kata ka sngi ka ba syamala ban bam bandi kumba lai sngi lai sngi lai met bat yo thia ka jing perkhat ka ba khuslai ka utrei ha ka jing ka jung bat hadu ba usyem ya ka rai ba ha kata ka sngi ka ba lai ka ba khadu jong kata
kapor ka ba umyo thia udon ka jing uslai ularai wat ban sim no ila ka jong ka jing yam dan reswa ba sim ila ka jong ka jing yam ula duai ula shonga ka kamera ula let sum ko kreata por men met kumasikan tai ai bat ula wan ban shonga kamera nadu por arbajia bat ula duai bat ong ablay lada me don sisa me jubab yanga bat ajing sub ye kamusim jonga haswa ka posan baje bat pentau hanga kadur ka sisa ngan sakri ya me kum usadu silenter ka jing im jonga kata ka jing duai jong usadu kata udang shonga ta kata udang duai hangta usadu kam semlawan ndai dia ka por sau baje kalawan ka dem ding ha ka kamera usadu lusdang ban tek ye kata kamera udah perkat bala kending ndai kam semla kending ndai ula duai biang pada din bala duai ula duai ha kata kapor badu layo i penban ha kata kapor ka jing tingshan ka tingshan ka pernai kampala de jing sai jong ka siteng sngi ula i ba lapong ka pansnget sia pa kada yang hapo kata kamera ju hangta su ula yu i kikti kijat pot ka krung bala play ka snam markum ta hi ula itu baka dur briu balo yu i badai utra jisu usander sing ula dem ka kli pot la ong halade une ude sisa uta bala wan briu laki belai handrei ula yu sngopen ban baki niki kentin kalau ong ngadei manga ukris ya ubami melapen sitamben kadon ka jingpen im tang danga lada mengek menta on pen im yame lada memngek pat mensa syatim haga jing im bom jukot kata kadai ka balo keren utra jisu pada kata kapor ula pediang yau jisu kres haga donot ula lekersiu yau kupa penyatu ukpa ula kan mau dungong ye kejing ong lendo haga tempel usadu uniu kena sisin kasngi un sabakla nok ka kli ula kan mau ye kata ula kan hit yu sadu bat ula shim ye kata ka bible yu sadu ula te deka upnyang syarak ula tang bat kumta usadu ula aiti utra jisu bat ukpa ula pek no ye una yeng bat ula pet no nangta bat ula yat kumu pukir namar ujisu kres kumta usadu ula lek bat ula penbena ya ka kubor jong ka jing petim sikiwipat dan kipor kaba ula kempang dan kipor kabala syak berngam yu dan kipor kaba udu kabam ula yat kumu pukir namar uji sukres kumu ong kaktin ke jong blay uong ye kini kiktin yanga kaban im kalong ukres Filipi iway arpway ti kata uniu sadhu shem la benut syu ye la ka jong ka im ulai kendu pad la bana kini ki missionary kilwan ban ya kendu yu sadhu kilwan ban ai ki jing hikai bat ai jing kentu yu bat ai jing mot yu panang wat kam ha syu ya ka bible pat ai jing mot yu ba un pule let pen tebet la de ha ba pule ba tip ya ublai ha ka jing pule theology ha school ba Saint John Divinity College rekata kam la trikam syu yu ba la don kata ka jing penpor yu pa ude pendep ya ka jing pule theology din dola dep on sa ordenya kum uta upadari ha ka Anglican Church kabalang All Saint Henry kita baro kim trikam bat kim mentoy ula lek tela ka jonggal ti pa kwa ala ka mansim ban long unong yalap upala lut ula yalap keleng ki jaka ula lek sepo ki jala ki baper jong kari india ibro kawai om tanggata ulo poiru syadu kane ke jela mekleya bot lo wanru ban yalap haka katru terik march kat kandas pa arpusau haka por si baji siteng PM haka jinya lap
ula pensyong nong rim ya kaktin ublay kabong towan boot nanga laseng nong rim na kaktin jong blay Matius kat kanda apuway hakas nong mairang haka seng assembly jong ka balang Presbyterian Church kani ka yan yanti ka jong sadhu nam tau Jesus Christ kabong syamla syong tat babla IT yala ka jong ka jing wala pedeng sibun ka jing bo kupa be no para pedeng ka jing tenjuk bo kraw ban terwa ya ukun bo nong kwa ban long Kristen do an ayu ui ka ksiar ngan ayu ui ka jing don jing baro riu sadhu la kantat ula sim ban de ki jan pukir ban yat ban yalap yu Jesus Christ bat sa sitom hak mabun ki jaka don ki por ko bulo poi sa po rinepal jong ki nepali usandar ula sa pendat de ki dingsong bat haga ju ko po la te halo jong u de ki tlim ki jitsnam sisang Henry na kabanta ka jing sa sitom bat ka jing masaw uble la pelat ya u kata ka dei ka ba usadhu la sa sitom kata ka jing yat ka jong u bat nang ta uyaya chusu ban yalap yu jisu keleng ke jaka bat ubleu ya da karpang ya u hapdeng ke jingyat yanti jung u la don ki batmu ban penyap no yu don ki wa ya kendu ki rusni ki rulute Henry kita baro kim semala ban kata ya ka met ka jung u usadhu uya yalap yu jisu usadhu uya penbena ya ka kubor ka jung u jisu keleng kari bat bun ke bla pediang bun ke bla ngai rek was no komen na shua ba usadhu un letno na kada ka pertai u nadu ba ukpa ula be no yu sadhu na ying kawan kata ka jing trei bat ka jing pang mensim yu ukpa ju u ba wala ukpa ukwa banam kan mau su yu kun usadhu kwa su ban kan mau bat ula nyau bat ula ken ba desu ukun namar ba ula long kristan re kata ka jing pang mensim ka kata jur yu usad yu ukpa ju usadhu hadu ba usad kupajo usadhu ula kala ka bomot ba ula kot iki missionary bat ukula kelalong u kristan bat kata ka jing ka kubor ka ba usadhu sedersing ubana ba kupa ula kelalong kristan kalau penkemen ya u si kadai hadu kata-kata ba ula aingu ya u jisu ba usadhu ula i ya kadur ka jong jisu ka ba pau ha u bat ula sya sitom kum umartar ju Jesus Christ mansa sitom namanta ka karteng ka ju ka jinglet yalap ko bakadu ka ju ka long hapo Tibet hakas nem kat kandai ar pokundai bat ka jingim ka ju bobleu shim kalong ko pla hadu kata kata ka boblei ushim no ya ka jingim ka ju ka long ko mayan ka biya srim ko Moses ulaja haulum Sinai nebo Israel haka ji yaslok bat ublay kumju ro usadhu sandarsing ulaja haki lumtha bala tap da ka yor ka hat Tibet haka jing slok bala unong im kane kade ka jing im bat ka story ka balengkot ka jong ne ubriu uru kraw na uba isi yo Jesus Christ sha uba itam yo Jesus Christ na uba isi yo Jesus Christ na umartar jong Jesus Christ tenga yo sibun ke jing hikai na kaneka kana siya pang usadhu sandarsing kaba suaman pankot nga kwa banong hagajing im kajonga kajongi lang baro habang ilong kristan tongin yo ya kanuksa bangin long kristan kaba shisha kumba une usatun darsing ulalong u kristan to ublay na karku ya piwe baro kumaong usatun sandarsing yanga kaban im kalong ukris kumta kun ai bo rengi ibu baro kublai shibun